Mawhati MLA Charles Marngar laid the foundation stone for a 4.5 kilometer road in Khlieh Umtrew. Funded under the state road scheme, the project worth rupees 4 crores aims to improve connectivity in the region. This marks a historic development for Khlieh Umtrew, which has lacked proper roads for 58 years. Marngar reaffirmed his commitment to ongoing development in his constituency. Ba nga la join bad ka sorkar. Nga la join sha ka NPP. Ki wan ki jingkyrkhu hapoh ka constituency. Nga tharai lada nga dang don sah ha ka liang pyrshah, ngam pat ïoh ki jingmyntoi. Nga sngewkmen ban ïathuh ïa phi ba ki don bun ki surok kiba ngi la ïoh. U surok Umtrai uba da ki phew phew snem ïaid ha ka kti. Mynta u bnai January nga leit plie noh, la dep sngewrong. U surok na poh Umkra u bym pat don ba phohsniew mano mano ban mih sha Syntu Maw, ngin sdang trei noh 3 kilometer shiteng.